Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin kajingikran hakabenta kabaningkong padu nongra aktin berim kari India oba Rudi Wardri syapang kajing syakri jong haki laipun riu tuli kisnam kong officer Indian Foreign Service mentapat unong san hima unwan rak saya kajingikran hakabenta kabaar baruni uriu paukman. Hakani kabenta kabaar kajingikran kadai syapang kajingduna kisamla khasi kibala ban pendap la Nepal sike examen civil service hakini kisnam kibala len bat ki kentian penslur bat pasat jengmut na kaliang jong ya baro ki kun samla hakani kari bakindan kambon baskem banya kun nak benta ban poi syakathong to mentang in ngam ni kajingakran bu ba Rudi Wardri hakani benta kabaar. Kublai pigi paiba kiba jupet yakni ke YouTube channel jong unong san hima. Ngin wanra syapi yakajing yakran halor kikatu katne teli kimat lengba kajing jo jungi ban yakran bat iba Rudi Wardri. Tongban mai phang khnya iba Rudi Wardri ilalong u officer jong ka sarkar India bala pendap yakata ka examen ka ba ila pas menchwa te ini la pendap ya kata ke eksamen ke bangun ong ka civil service examination lange I pendap pat ya kata ka Indian Foreign Service isyakri kumu officer IFS namta ka sarkar India pat kunjuru ya ka jelah jungi ka bahak hakju kari te labon teli kisnam ila syakri bat mentang indio ban ya keren bat I hawidai bat kani kekam ka ba mai ila trei lakat tap hausnam but kanlong ru hakju por kajing ai men sim yakini ikun samla ki badai nakani ka jela kajongi kamtam ba hakini khindak snam ngeladuna pala kita ki briu ki ba poi syakani ka thong but mentang inyo banya khana bat I ayu I don banya thu syaki khun samla jong kani ka ri jongi but ki ai kita ki jing pasap jingmut nakalian ka jong I hawi day bat kani kumju ro bat ki wei pat ki lat ki lenti ki ba kum ki samla ki day ban sim kham tam e bangi don hakane ka juk hakane ka perthai ka mata ka perthai ya kop bangi ong te mentang in yo ya ka jing ya keren bat iba Rudi Wardri te mentang in phai khndiat pat sipang kani ka kumang ong do wasdang ni don kam ban pensluri kini ki khun samla kani ka bi jongi ba kiro kin long ki ba don ta kaman ka ba scam man pendep kum ye kini ki sam kum ba pila pendep bat ki we de ki nakajat un riu jongi ka banungkong ngaong kadai ban dan kani kajing tmuna la dia ngo banungkong adi kata da pile akomno ru nam dan kajing tmuna la dia kata kamot kajing kwa kajing trang la dia ti ban penrung ya kata hakanuru koman penrung ya kata kamot kasyong hayeng nga tomo nga ngam dai nga ngale imei ba marwai ma ti marat parat nga ki support bahaya nga tangba ngadai pat long ki support bete nga kat bakwa ban le kan kata kawi kat advantage nga mo ti kabaar pat kalong kata ka ba na da phiong kumno nga he nga san hamal ki pindapet kitu ki parlok dengar biya he alang po dong bun bu yap kiat lot ngalengo ngasi perkhat ila dia ngong tang ngong kumno kan tinggal long parlok kum tu la bo mo do nang ret ndang wan phai kum tu asilik ngapet kan tang ngong mi se be lebih long kum ne kan mo ta tip nong le kum no ngasi perkhat tenong kumno namar ba da pipai yak society ngi he ka jo society kan he san kumju hi la ka football kumju hi manchwa tenong kumno ka de ka jing thang na la di kata ka wai ka ba ar pat kata nga ba ka jing yu junga ka long ba tianga pot college paru ngalong aktif hin dong sedang ngalong komta all rounder kan but
ngalong general secretary for college union ngalong sports music academics bar khot utama ti kadai katai tin da kawai pat ngasem ba kata ka jingdon na Delhi pat kaya rap shpuan ban penpro shu che ketika ngata ban penpro pen champang mo kadai kata ka kajing khlek kiwei kata ka bokong san le phi kata ka bokong san le menta phin shem kini ki officers IAS jungiru an shuai nuksai phi ki bu shong sa ang ni po Meghalaya ki pher na gitu ki officer IAS jungi ki badan komjung ba Arthur Sawian ki bala atresh po Maharashtra phi kuan se Meghalaya kalong da komwei kal kom contribution jungi ni kitu ki balek po Delhi ki balek po ministry kadon ka experience da komwei ka exposure da komwei pinshem kini ki non tribal officers bo yelek posting shi Delhi da yawan chane ka idea jung ka khamlong cross fertilize dia ki nama ka contact jung ki po Delhi kiwi ka network ka build da komwei phi mdei tang song sa ni Meghalaya tena phikwa ban what ka state do da kwa ban ong hi ban penman penroi ban contribute ka kom badai dan kam ya ka dalalong officers ru dan kam ya ka network badai ban lek experience sport Delhi sport kiwi dan kam ya ka kita bokong san de te kawai pat hakapor ban pankre ka di exam ru dadala ahi ban expose menta pidon kini coaching center po Shillong hoi kala ban yarap namar kasong pat hau bri ru kata kala ngaong ipi ti hendai ka exposure bat kiwi ka jingi kendo bat kiwi ru ka yarap shibun te Tika ay taray kadaw pi sutho ba. Kapadeng ka jingbiang kitni kikor gibor, jingbiang kita kilat nanti nrei kim la. Kadai bek tik tang namar ba kimdon kata kaman bas man pendep ne kadon kanu. Nasib kala perkhat bahai kan ni mo ong balai kan. Tian dia keren ya katan ong nakadaw balai ya katai ko ong balai mat kimdon ta kamon ban yele amat tinde kawai pat mdei tang bong ban syele pihak pengkre ele dia ngi kapor bayele mangi ngamju kapor lai benai ngakhlem mi ni yang dan galek ta library kata top bet kalong bet tok lai benai te klem ketang sunyo klem khap ti apa sistem melode kan kata kawai bokong san tingam tip hadu kan no kata kala jing dunan ong bakala suk ka live ne tinda song suk ka live kum non dapat pat kibrio ki basitom ba play ru benang boni pi nong kum no kan kata kawai tingan dapat ke po asor ngan dapat mo ngan dapat ya kani ka jing ayu po asor namar benta shibu kum tu khna tu bayo ana Shillong mana kan itu sen ranking what some boy from St. Edmunds ti khna khasi ro bon ni bile St. Edmunds ndai tang mau balai kimla ngam nai ong ai ki popli ki basa shan kondong shi ai ka kala klunti ka long ta kom boi namar menta yo alat man dai keleng kom to shin kondong nang isnai ba ki bon dang dong isnai kadang long isnai shir kom palat khla aba pling le stai suntung ti don tu khna ya pai tu kakot ba pli ki ong kata ka cheese ban bam ki tu bagi tip ta ka cheese de ge pli ke ge ba tho ap kokot mu tho ra ge ba pli itu iba hikai school yong ngidon asispa ar phongot school idon arngot no hikai hadu ma i hap siu ya no ban penyarap lang kum kita ka kom pa pli mi lanti shna ba jap compete tinggal tang bakini ha po asor Shillong ta la kum no dehi bandan kain namar ko ong ye phi ubayle ya po asan man ubayle St. Anthony's ka exposure ba we kalong more or less the same kidi ban mi kat kum bajing pet junga kini ki khna samla menta khamla amaki ban yang iro to ka por kat kum ka namar ka kejing he jing san jungi kalong kat kum baki ETV man ka sngi tiplot ka we baja por thai ka social media ka bang lai taki menta mi menshalik bitang kawe university menta labon taki Facebook university ki WhatsApp university ki Twitter ki jat la mi lot per khat ha ti
Kabal ngok kalang balai pat ba kajing duna na dafi ong ba ki na peleng jong khasi ba ki duna ban yele ngathar ki bobon ki yele ayam tarang ba ki netip nong kum nong am tip sakawai pat kalang ba imat babon pat mentala ngau nge pi menel nang kilat kan ti babon mentan namar ba ko ba kalong menchwa kilat bandrung kini ki company private sector ba corporate sector ru namar ka jingsiu ka kham ayu hi ti kataro ka degawai naman dai kendo pat nga kini bagi ngai kendo mga pum sa Delhi sa Bombay sa Bangalore sa iba khat ki bayalong smart sudah ti ta bangal ngo pat kan ha balong smart sudah ka bagi kendo mga kan balong smart sudah ki balong baik ti ban ong pat balai ba ki duna kata ka jingrung ka civil service ta kadai ka jing terang jengki ne ka jing temu jengki ne kadai ka kala bandai ka system jung ka education baru lah hap change no pi ti kata ka bangasu ayu kan asu khat mga ti nong kumno ka wai pat ngatharai pekmo ngalong ngadon pok ka governing body jung MLC euro ti yakran ya kani balai badon pangkani ka placement kan ki ba pass tikia tho nang tu kat kum ka data kan bakidon kini ki jongi hang ni ki bayo kam shabar ki blai tang sulet tang hatura ro kum trelek tang banlet cha bar shilong trelek ti kawai kalong mat ki babon ti ki phi ki ba tingan dapat pat manga sipo kum sipo Delhi ngabon khna kan thai ki bolong khamlong enterprise ti ki ba don dei wei kan thai kan thai don bat kemi khapa ti kita kimi pa ngai kendo aki ka wei ka jing kendo ti kita kimi pa pi ong phi ba kwa noi ta khon man no shlong kan ti kita ka khon ba pli ka don po bits pilani kalong ma IT banyo apo bits pilani Birla Institute of Technology ka bastam ha ti ong pai sanga kwa man pentibit shu ini kimi pa jong apat ke ong lek no shlong ti ma pli ka ta kam long fair kan itu ma pli kwa dong jing trang man ya cha yutil komta kan ngau ni ta kimi pa kan ti tin dapat pat ni khna shenrang le ki ang babon mam tre le ban mi na shlong ti nong balai na kata kada nga ta ka ba e ta society jungi pi balai mo mi kwa mi balai ban e ta ta shlong palat balai namar da phi na phi alet shabar banwan contribute ro phi khamla ti kata kawai nga kwa ban shon ni kata kai so tu ti ki balai pa bam kwa ban mi bang ong phi ti kata ti kam ka ba e apha ka long jem nong kum no nong ki don ki ba yo alat ki bon ki ni ki kin ja families mun ta ki ba pha ki khon chne shatai bar kha ki bon bai pa school nang ni mun ta bon bai pa school spo Chennai siapa ki school bayar ki bak ayu bi ya siapa Delhi na siapa keleng mentah Sabari ru ye pha kita kan sabari ru te last bang yo bakat do di kong isawanda lalu ban poi hagerdan IS te ngen ban biang ye kini keju namar nga wanra ro ikani kemat sing keren ro ban pensilur kini ki samla jungi te kumno pin ai ka khubor saki mentah pi lembaga di channel jong pi ngasuk ban ong kan ba lada phim penengkam ni kini kilat kilenti ko baki long mentah komta ni ke mo pi kini ka teknologi ka ba ailat ya pi ba phin kham poro jabieng ba phin kham thrang te ba ne compete phi kata kalong ya la diru phim long justice ya la diru te hi kham tam nga kren ya gani ya kitu gi badon lat kan ngau ni ban ne kum gi bala ban school ki ba kham ba ne ki ba kham mi khmat ne bo shlong shubo ki bi alat ki wei te ti lada kimla ban kita kamon
kalong ka jingdo kanya ya benda nak kini lah dia kini ban Soviet te lah dia kini ban rong ka jing Soviet lagi uto kitu ki kena ibe pule lang waktu itu bayo menakan ni pas nasional Bhattacharya. Itu ba pule ba kini ban keli lah dia itu ki kimi ki paru yang balik mem itu ula mem la suatu keriban room kan ni kejing snow dia apa kimi ki paru bapa kejing pak school lang tu si anman kamut tang besu to ki yo ala man yo kata kabiang no tang balong de ban yo de ban suatu ging kumno bat ban penan kam itu ala tri keriban room tu kejing snow ba menta ladap him la hi ban bahaya la dia kata kamut ba kejing ke menta ba pin contribute to society him la dia kata kawin bukong san di bandung di kata kadi kubur dengan hamtam itu bi olat yo olat nanti kita kan ibu peli ibu mio ta kalau tak kamui kan Te yakini ki don pat belai ki padai naka long hieng ka waduk bom don lat pat kum ya kita pat ka e jing ai jumut jumpi benta pej mo ngalong ipi mene bakanika competition menta kala nang jur kala nang pan apring jongi ru kala nang jur nama ba habiele ini competition apeng jongiru tekum teka tribal ka bha ru baong tribal reserve kota ru pit udon naga udon mizo udon kiwi keleng pia compete bat kiru ndai tang para mangi so tikidon tribal na Madhya Pradesh kidon tribal na Rajasthan keleng so dikata kalong tai kata kini gibrio pat kiba ayu tengah ong menta ka khubo jonga kalong bakanika kanika new education policy menta ka aila fi palong flexible kawai pat kalong bakibun kilat kilanti menta baka kum kani ka private sector ste ka ailat menta ba pintrei menta pinshem kini ki IT company nakalian sarkar kadai ban perkhat kan hi menta tama ongnya kata ni kalian sarkar dengan kan kani jeng keren kan nomkut hi namar wa nongkum no tangkalai tumbiang ba ha so pinya keren ni kata ka IT companies kini terikam kumno ban absorb itu kibabon kibala ban absorb ti menta khamtam li kini ki bomdan lat kan bomdan lat ban lek ban compete ini civil services ka David ban rumah kini ki company ti nama sarkar kamla nam la pemi kam shoot ti pi menta kani ka what kani ka reservation policy na kala along kam lu da sha shibut da la revise kani ka schedule subuh menta kaduk anu akan kan mi ka kam sarkar ha ti ban chukmi inti tanah kata ru kambiang malak nang buon ti kadi ka challenge tang balong kumta kan namare ki ka system jungi ya ki babon hi kadang dai menta kum gini gi bala yo at school by kran ni civil services kini kalong bait naladi phila ban yale ti without depending kan dai ban klam depend hanu ru sarkar kan katai phile itu exam philong qualified phio to menta kini bomi ala do pli pa kasong ba extra card ban temi ki scheme gini kita itu manyarap yaki kan tip kawai ka bakongsan hangni kalong ba ndan kini companies ban invest hangni ha tilla ka system yung phi kam kawai na ki kam yung nga bangale shabar kan hakapor man ka exhibition ngidon bit vibrant Gujarat napo Karnataka napo Tamil Nadu napo Keleng kiwan bit nang tu ban pen pi humtu kan tiki company buana shabar ki play ki lat kanti kumang ni Shillong menta uni ke nga man bawan kini ki delegation hang ni ayo invitation mani kendo eki napo Japan napo Korea na US napo manakani napo EU ki bon ki unta ka leng teng kendo pat ki tamahang ni utu na Korea wang wan katu utu ambassador na Korea ba ki giwe itu giwan ada itu kesengi berdona hani Shillong ki pule pat kubur so kalau shading yang kini sektor sebangila mengibannya treken tang ba nakaliang sarkar pak pihak penmi ki la kelenti kumno ban trekam ban penuan nya kita ha so kadang ke interest na ki ndai nakaliang jongi pat menta tang tu surat pa itu jaika
Jaika uni ba in charge ng Delhi ba breakfast bat nga wong kumno menta ni terekam mat ki tu ngi menta kini ka fund ngi la man ra sa wei ani surok nang ni da Shillong si dau ki ka taro buon ki jing e application kim dei ka kamram ngi ka kamram jong phi menta ki kini ki local problem jong phi phya be sok ma phi kumno ngi menta ngi la kini ka fund phi kum kita ki jing e phi te ka ta alut pat ya ka jing mi ki kam ki jam nam ta ki babon ta lu PM pa lu kulen te ba kong san ka long ba sarkar ka de ben le ka banta ka ba de le ma ki ya ke babon ni ka de sarkar man sia thu e phi ken ngala persang man yarap ka tu ka ne na mar balai ki kawai ka long kini khna nga ngalong en chat nga ya persang man le ban yarap ni bi mare maratan naman ikwa makin dan kam tam nen long kendong bukli nama perwat mai ya mi kum tu ki kham khlañ ma re ru stai kena kan klan bat kilong sensia ti tang ba pli bat menta don bat ke jingduna ban le ke return ti menta ya persang ngai kran bat kini gi spy nama ngai le golf ngai si le golf lang bat ki ti ngai kran yu persang menyarap don le way on you know I can even coach them how to menyarap ti la persongnya nang persang ban coach ki na mga kwa ay kini brio jongi nang ni kay makin yarak kay makin yola kum kini ban rum po ka spy kan pi kum kita namar kini ba tang kelas 10 la biang mo tang buyo dong ka physical fitness ya biang dan kampat ban pas itu theory det kan ti don kam kum kita ro ti inga ka kata kawai ti mentah ka officers level pat ti kata ro kawai ri mentah nang kum no officers level ru dong kam ka poi biang saju hina mar bandit join army ben join airu dong kam ka commitment pi dong kam nama ka dong kam ka physical fitness dong kam ka sacrifice ti fit ong gumno ngam tip yo mentang atharai gini kam pulit Meghalaya la dang ya buon boy apply ko pulit henry ya buon mai ken police le la ya buon tang ba kam mentang si perkhat ngong balai ba kum nang ni mentang naga kideng naga regimen naga jong beling imla banong bania ban persang kan man permi kawai ka khasi regimen kadai so kadi kata ka ba pen ainam ke partai tu pi so am ka don kam menta ka menakani ngakendo sti Delhi idon ni khna khasi na kani ka Meghalaya police ubaya don chithia po Delhi pitep em kadon contingent yung ka Meghalaya police ti ya poi shiti mo kaleng ti itnat shirkam bu ya poi shi Delhi ngum tu ya trikam shi Delhi ngau ti angka ka biang di ban ni ala ngum tu hi tambah kalong ngatati ban kanu kambat ka barum di ban trihok kuma pi ong kanika kiwei pat ki exam le sekin kham suk ri ka don kam tangka ching pen ilanti te kum kanika staff selection ru kandai nam ta ga group C group D pat kini kiwei ki kerdan ki ba khamrit banlong officer po sarkar India kan te kum ya kani thrai ka sarkar kala em ban le ai khamtam ban ai kini ki coaching center lane kini ki tai ki ba kham idon kam kan lada kamon ni temla balai vi la ba ik tambah dan mengamtip zon yang berperkat kata bala pi tu civil services bu la ka jong babuan pak ba mi ala untuk le la ka wai pak ba makibon ki kam pinpet kini ki po UPSC kan ki bon ki departments ki ai ki weekly ki baki advertise ki baki ni ki ST category mamdam dan beliau pi ngasih ikan do sini kum tu ti perkhat ma fi tu wei parlok janga udon ba Bradley pasa mensha balong por railway police force lalong retire IGP por railway police force mentar dan Shillong sa kal kata tang mentar dan keren yang aman wang pitep ngapendrong mga aku ingot na kasi por railway police khado mentar tang wei Kiep headlut. Aku ingat indong. Pakai so saja.
Kisah saja terai. kata kan melacak basyit tan bagumne gumtai berkat mafi tak syit tan pingiru nong kum dong aling dingem jong aliti ka syit do kata hi pinong saupau degree Delhi ka ni pokayor ba ro im hi lai nga pokayor ta kayor armita kayor tak ba fit ong kum Khap ya sya kini ki jing di barat. ben long bi kan bele me cha la ki wi gila me cha bele gim la me cha khat mo fi khat biari na do na ai wan chane ra tu ka sang ju ban phiet plastic jot pe khat pe Kedai. Te ha ka bokut hingin ong ba. Habadon kamon kalat kadon. kadon kala Okey. kom san ta kata kan habadon kamon don kala jadi kata Te haswa pengin penkun. Nomor kata pila syakri. Lai pun rius nam tam. Te pila don sibun ki jing sempang. Te ka sokar mi klia ka pendon kam ne am ya pi kniat kusoj. nong kum no punga menchang along sansnam madan pu Meghalaya MECL ya persang ban ai kumta kan tu pu tang ba ngi bat bakran ba ya kam pi balong profesional ba kan ka ba ya bang kam Kemut ka kenriang kan ngila banom. kalong kadi ka disqualification ba fin mentang ngala le investment mentang India babon ki ki state ngala yo award yo e bra perhap pi ti henry mdon be itu kata mdon masali ai kata kadi disqualification ani it's a pity ngaso sunai shir ko mi brio jumi kan tang ba kata kan ngau mi fi nek ya jingla jingla bare ba kuni ngarang tho po ashlong times we jing tho kalam pule kata manen mga tho kumno ba tu nong rep janga bo police tis po bhai ngau yu ai penio jursnyang nga ti oinga ya pilishim itu so sao janga tai ngam so sao ngombale ong hana mio rana ya pan burim du tengkas kilo tang bai kit om ni Mi. hado ngai lek bat upet tu so sao sudah barang bahas sudah ya khait tak so sao sudah Lan ais niang. nice yang sini bamburi ulong mai kan Bopli la terwa ban ais niang. tengah susio no mga pa yu katukan ne bopli tong tang mami nga ka bai ai Ha ka jing kutlat kan i terwa. khat pi anda pet kum kita nong kum no da isne Te ka pamut ba ngi don kam sibun ki mat rekam ban kentiu ka jela ha ka jing lap jong pi. ngarang tho man nen phin da pet man ngi ba ka poverty level jong Meghalaya compare with Mizoram poverty level multi-dimensional poverty index by the government of India Ha. ngi life hunyo 0.9% ka Mizoram ka don 9.8% ngapet tho po ka ngai ta data Ha. perkat ki kadi kata kadi government data kata ndai ba ai manonor tis perhat ki kata se te kepadang bun ta ne kam de le kan tapi kwa asya ban kan ti wajat men ri kan ni dang bun ngai kala tang ba nong kum nama teng teng perhat kini ki basap civil service ru nong IS makanan nong IPS makanan ru phiap so pa igini minister pa kebatang kai mana perhat pe minister politician hang ni yo dak pisah dan kibawan yang om yele election om ngan dun pisah yele election Pidon yu bon ong kendiat habi dei ba kan ka reservation pat. to kawai mo om pi nga dan mentah po bele his state le ego khat to amount ki po kan ti dang khna ti ga don jing snow spangani mo ti habang apet ka jing snow juga kalang betangkat ni bakano kawai kani ka policy reservation policy kat constitution ka aila ba pin reserve nei po state kat mo jin kam jong pi ti to ka biang ten rei menta ha jing snow junga la kano policy what ya ka act of parliament ro don amendment ba jam Ha.
kamlong baik kamde benong statik kan tikane ka policy menta kalen san posnem ngas benong benum review ngam sudai tadodong jinun kam ban review day ban review kumno ban review kata kalong da kumwai pa hadu kat no ban review kata kat kum jinun kam yang kapur ti kata kalong da kumwai pa kalong to ni kata mo tang bay ka review ka to review policy bo ban ban relook ya kato ban hap discuss biang ban hap pek biang kita kata ting snow juga kata ke biang kita kata snow juga di tang balong kumta kan kata namar ba habay keren pak ti babuan balang bopli ngimen yang ya keren bek tang ya kata ban yelek ini competitive exam ki beri ke badan la ndai ki badan ka jing tibet kan ndai ban yelek kita baru di mentah babuan balang pat mundan pihak perkat ya kata ru mentah kami result kom tu mentah kita babuan first ten sutana kita bayo first division sutana kita babuan pat third division pihak perkat kita kadang dak bentar la jong ki baken contribute ke society so mentah ngawatang mentah ni ngadon kam tang plumber ngastam mania Idan kam plumber, anu kam electrician ngan sistem mania. Meneng awi lok dengan ni keren. Ni kam electrician tu khatur umlong bubun kam plumber kumpa. Kita kam dan kam dot berkhat mentah. Ngados ba thut kali junga ngap le mekanik botip. Pi kita di jingon kam idan kam baik. Kam. Tie mentah katuka reservation policy dan kam hiban absorb kam kitu ki level tie. Pi nama mla araban tabalong kumta kan overall pat ti langila ban kum kajat benriu pat langila ban perkhat beyond reservation policy ro kabyang he ka ba pat ini pi ngemdei ban chulong ban chukut tang ni kan pi suto tang ke jing kwa ba mar ka jing crowd jung kajat benriu kadang mi kalong ka ba ya compete pat kiwei bro te tang balong ha ba ya kan tak jing adai jong ka tu ka jing kwa abha bang ka reservation policy ban review ya ka kum jing kam jong ka po ka ri ban kam ba ti habi dai bat kan ni ka jing ong ka don ko jing ong ba ha kan ni ka ba ha ka jing yo ba ka bo ni ka don kata ka creamy layer mo ki ong kemut ki don ki ba yo ba kin dai be kitu ki ba kam bit kam biang ki ba kam yu te ka jing mut jong pi trai ladang i ong ban pen bet ya ta ka polisi ko ma pi ple khndiat ya ta kan creamy layer kan shubu menta kadang jing shisha mo it's kada jing shisha menta along kan ni level mo na ong ki khon jong kin don hok shu ban simentai kan ni right ban take advantage kiwai rum dan ro khon jong namar ki khon jong ki along ki yo ai ki la ki lenti ki yo menta ki khon jong ja shankar bai khon jong puli lang ka jo ka school ki let lang international school right ti ki di ban compete bat ki so tho ti ka di ban wan kum ka ta jing so hangi ro kum jo ki bla yo ala ti ban kiyo ndai ba ki khon jong ki ro kin ba shi ba tanam su dai so ngai la dia long ngap kata ki khon jong ki so kilong ki khon jong kilong hom tai kilong ka jing so di ki kalong ata ko ngin chu ong no mut ha ka jing mut hi jong pi ka long ban yo ba ai hap kham yo tu ba kham sadien kham duna dei kata ti tang balong hom ta kan ba pinwan ra kata ka formula ha ka ban kong ka sulong ti ban sedang ya kata kalong kiri ke yo ba aswa kim dei su ban yo abiang tu ban yo abiang ban yo abiang ki khon yung kim dei su ban yo ha jing so manta kilong IAS officer ni Meghalaya ki khon yung kiru ni IAS officer da ka ba tam so dei da so to ta tengalong ngai la dia ngala practice je kata ti kani ka ba ka dia man long ba chi generation dek tu hadian pia compete ba kim dei su ban yo ala tu pengen berkut no ini ya cingnya kena juni bidang don sibun ki banginnya keren kendrai kepor pelanang ya di kublai sibun ya saya kepor lempi bat ingin saya mangi kenduk bian pira don sibun nang sai ma minta don kenu apa bis ngau dai kon pen pau saong
bang yo pan ai jing mut lem saki pa nong song jong kan ni da jela kemen maki basngap yang ini berfat ngai kulai kin sutu kan ke jing nak kalian jong aku buka jing kai ban persang ban le ai kan ma ha te sajisen ni ai kublai phi baro ki nong pet ki ba sha stom man pet ya kan ni ka jing ya keren jong ni te nak kalian nong san himang ai kublai phi sajisen manga running lengdo iba albat bat iba noven kublai sibun in saya kenduk biang kublai sibun sa